Umintirang ba kajala megalia Konrad ke sang mau la pentep leng ba ka page tutor buloi I ki dur ki jingpen kre ki ba omla ban pdiang nak benta ki noi lak sport hanong ba shlong ula pentep la pha marma ki officer ban simkhia ban pen biang ki ni ki jingpen kre haswa ga ni rengkat ka wei ki jingtho rengkat ki dur pen khana ki bajaklia kila sapriang hakirin san social media katai kecing thua ko ong baswa ba ka meglia game ka ban sidang hakalai terik jemang arja arkwar ka jingya jure ba ka janmi ka arterik jemang arja arkwar but u feel officer JN stadium ka organizing committee ka larai ban numpunan kam ki penkhana ki bulan jingthut ki baklam punan kam las lamba lo ong bala penbiang bat pen kam ki penkhana ki bakenthop ki bayo thailand haki indoor stadium bat training hall da ba ka do mario pedang ye kidor lalit jure balalap kite ki penkhana ki de ki bladap manal pa menum punan kam bat ki katuk ningut ki khana ilaka kilapun kedia ki jingkhang